khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Pius Marwein, MLA MDC ka Ranikor Constituency, ha kine ki khyndiat sngi ba la dep, u la kyniel jingïarap sha ki paidbah jong ka Ranikor Constituency, ha kaba u la sdang ban noh synñiang da u khaw sha ki 17 tylli ki shnong, bad kumba 833 tylli ki longïing jong ki shnong khappud ka Ranikor, kiba la shah ktah ha kane ka khlam Covid-19. U Bah Pius Marwein, haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ong ba hadien ba u la ïohi ïa ki jingeh jingjynjar jong ki paidbah kiba la mad mynta la kumba shi bnai tam ei ei, ha kaba kim ïoh bylla ïohsngi shuh namar jong ka khlam Covid-19. Na ka liang jong u, u la noh synñiang da u khaw sha ki 17 tylli ki shnong bad 833 tylli ki longïing. Bad hynnin ka sngi nyngkong u la noh jingïarap sha phra tylli ki longïing kiba kynthup ïa ka shnong Borsara, Mawpyllun, Raijai bad kiwei kiwei. Ha kaba u la aiti ha ki nongpynïaid shnong ba kin sam ïa une u khaw mar 10 kilo sha baroh ki longïing. Bah Pius Marwein u la ong ruh ba ha kine ki khyndiat sngi, na ka liang jong u un sa nang ïai bteng shuh shuh ban sam ïa u khaw sha kiwei pat ki shnong kiba shah ktah ha kane ka khlam. Na ka liang jong nga mynta ka sngi te nga la pyntip sha kine ki shnong, shnong border shane, kumba phra tylli ki shnong. Te ryngkat bad ki nongïalam jong ka shnong, nga aiti ïa kane ka khaw na ka bynta ki longïing ha man la ka shnong kiba hap ha ki phra tylli ki shnong, Borsara, Mawpyllun, Raijai, Alewareng, Shipur, Dilagaon, Chintusora. Te nga aiti ïa kine ki khaw sha ki nongïalam jong ka shnong ban sam mar 10 kilo shi longïing. Ngi la list lut ïa baroh ki longïing kiba don hapoh ka shnong, bad na ka liang ka jong nga nga la aiti sha ki ban sam ïa kane ka khaw. Te nga la ïohi ïa ka jingeh bad ïa ka jingjynjar kiba ngi ki la mad. Shi bnai tam mynta ki la shu shong ha ïing, khlem kam khlem jam, khamtam sha kine ki thaiñ jong ngi kiba ki bun hi ki dei ki nongbylla. Te mynta ki kam ki jam kim ïoh shuh, te shibun ki jingeh ki jingjynjar ki la wan hi ruh ban pynpaw ïa nga ba ki la don hapdeng ki bun bah ki jingeh. Te na ka liang ka jong nga ruh te nga la sngewkhia shisha ban ïohi namar bun ki jingeh ki jingjynjar na ka bynta jong ki. Te wat la ym dei eh kaba bun, hynrei na ka liang jong nga nga la ai ïa kane ka khaw na ka bynta ki longïing mar 10 kilo shi ïing. Te kane ngan aiti ha ki nongïalam jong ka shnong bad ki shnong kin sam pat ha ki shnong ki shnong ki jong ki.